Tagasi ngapan pau ka jing sukmen ka ba agni kasi ka art pun riu tarik benai bapra jung arajar art pun riu bahaka yung dorbar jung ka Meghalaya Legislative Assembly dakawai ka sur ngilasim ya karai bat ki pass ka resolution apo ka yung dorbar ba dakawai ka sur ni persya ya kinu kibor kiba tumu ban wan banti ya uranium apo ka jela badan hakini kithan southwest ka hills but west ka hills kuma kini ki area jong ka dom yasian but jong ka mau thauba area barapo ki yung dorbar mtakasi isim ya kani ka rai ban persya ban ipas ka resolution kum kadak ban yathu siaki nongsong sinong jong ka jela ba ko sarkar but ka yung dorbar he bro ko wai ni ngimpiang ya kita kibor kiba don ka jing tmu la saban wanti ya uranium badan po ban ka jela ko jungi but ka jing rai ka jong ka yung dorbar matakasi bangi pas he kani ka resolution kalong halor jong ka norim jong ka jing rai jong ka supreme court kata kadi hakalai tarik jong bulan Julai arajar kat kandai ka ong ba hapok Meghalaya ki private owners jong ki land as well as jong ki community owner ki don ka hok halor ka kandau but kumjuru ya kimar kimata ki badan hapok kandau nomor kata ngaso ba kani kasi ka ba penkemen ya borok si kinong sinong jong ka jela Meghalaya but kam tame ya ki nong sinong apo jong ka southwest ka hills but west ka hills ki badan apdang ka jing air mesim teng ba ki wan ki kubor nang ni tai ba le se ka don ka jing pusyang ban ti yo uranium apo ba thanya ka po ka than ka jongi ngai kini kubor mta kasi kan pen kemen bat kan pen hun mesim ba kanum dan kanu kum kata ka jing tmu na kaliang kinu ki bor bat ka yung dorbar hi bro ko bai kunom bangi sim bangi num pediang ya kata ka jing rai lan ka jing wa jung no ban ti uranium but kum wai na ki MLA na ka party HSPDP so ban ong ba ngiyang scam halo ki issue jong ka party ban so ka ni ka rai jong ka yung dorbar menta ka si kolong kawai ba lapan urlong ya ki jing angnut ka jong ka party na do basdang bat kam tam bang ikran ya unong seng jong ka party HSPDP ma hoping bang pai dwar bulai ibala treshtam bat ibala pan pau ya kani ka jing so persya ka jong na do kising ki basdang bat le se hadu ba inda klat no na kani ka slapar thairu iju ekren bat iju pen pau ba horkit hodang nginum kwa ban island yakinu ki bor bakin wan banti ya uranium tengai skam gani karai ka bamta kasi resolution bang pass mata kasi po ka house kapan kemen sim ya baro ki no tre jong ka party bat kam tamru kumia ma joping iba don shu apo ka next slapper thai dai kani karai ngaso bakan pen kemen lang wade iru